अच्छा, ठीक है। वो जो ठीक है, या है तो जो ठीक है। नहीं, यहाँ में है, हम लोग के पास है ना, सब लड़के के पास है, जो परमिट बना, परमिट नहीं है। जो नहीं है, जो ले, अच्छा, कहाँ से? Hynnin ka sngi ka KSU Umiam Circle ka la hiar sha kawei ka karkhana kaba don ha Umiam, Ri Bhoi District, kata ka karkhana MIDC. Halor ka jingïoh jingtip ba ha ka miet jong ka 10 tarik da ki spah ngut ki bar jylla ki wan ban rung ban bylla ha katei ka jaka. Bad khlem da pynslem, ki dkhot ka KSU ki la leit ban khynra ha katei ka jaka bad pan ki kot ki sla na kitei ki bar jylla. Halor katei ka jingleit khynra, ka KSU ka la lap ba bun na pdeng jong ki ki dei ki bym biang ki kot ki sla. Bad kum ka seng, ka KSU Umiam Circle ka la shim ïa ka jingkitkhlieh halor ka jingleh be-aiñ kita ki briew kiba wan na shabar ka jylla. Check, check lang na. नहीं, लिखो, जिसका आधार है वो लिखो, सब लिखो। ठीक है, वो जो ठीक है, या है तो जो ठीक है। नहीं, यहाँ में है, हम लोग के पास है ना, सब लड़के के पास है, जो परमिट बना, परमिट नहीं है। जो नहीं है, जो ले, अच्छा, कहाँ से?